Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ha ka step jong ka arpusan trik mentau benai ki Paidbah nong Shnong jong ka Shnong Riangsieh West Khasi Hills kilami Paidbah ban khang no shipor ya ka Weighbridge kabaron ha ka surok Riangdo athia beri ha ka ba kalakam ba ka don hapo ka Shnong Riangsieh kinong ilam Shnong ka Shnong Riangsieh kilapen pau ba ka jingmi Paidbah jong kinong Shnong ban khang ya kani ka Weighbridge kadai hadin ba ki yo I ba ha kani ka Weighbridge ya ka signboard la tho Porlakait Henry ha ka jing shisha kadai bandon ka Kyrteng Riangsieh Henry kami kani ka Porlakait shu kila ongru ba ka way pat kadaw ba kimi pat ba kalong ba hadin ba ka Shnong kalalet banweng ya ka signboard ka batho da ka Porlakait na kaliang OC la new officer in charge jong ka police station Riangdo ha ka arpusaw trik menta ubnay ulakhot ya kinong ilam Shnong bad hadin ba lalet banmi ulapan pau baka don ka FIR persya ya ka dor ba Shnong halor kani ka benta kinong ilam Shnong kile thu bana kaliang kinong ilam Shnong kilalom kerki ya ka dor bar na ka benta kani ka kam bat ka dor bar baro ka way da ka way ka sur kala shimrai ban khang shwa tat anda lapan kala na ka Porlakait sa Shnong Riangsieh. Ko menta ka sni nakaliang kum ka dorbar Shnong Riangsieh menta ka arpusan tarik ni benai jun ni wan hang ni ban khang no shipor ya kane ka Weighbridge ka bang yu I ka don ka signboard hang tei baka thok Porlakait dari jing shisha ka di bandon Kyrteng Riangsieh te henry ka mi kane ka Porlakait ka daw kalong bangi sa mi hang ni kum ki nong Shnong Paidbah baro ka daw ka long ba nakaliang OC ong bakal apoy ka FIR ba ka Shnong kalap hud ka sanbud dan nakaliang jonging la mi tip ka don ka FIR ni klempat lap klempat UI ka FIR teh ring la lej ban ya kendu teh ring menta kum ka dorbar Shnong ngi persyajur ya ka jingwan thung bian ya ka sanbud hapo ka ires charge Shnong jongi ka Shnong Riangsieh te nginget ba nakaliang ka office ru kan chimkhia halor ka halor kane ka mat ka jingdawa jongi kum ka dorbar Shnong ka bangila long kendit menin ha ka janmit arpusaw tarik ba ngila long ya kane ka dorbar halor ka jingkhot ka jingkhot jong OC napo Riangdo te ngila lej ban mi te nginang up menta ya ka FIR la ka long shisha na em te Henry OC wang ba ngen sa phun la ka long kum no tangita benta te nakaliang ka Shnong bila khang no shwai ya kane ka Weighbridge kat bompat kala na ka Porlakait Riangsieh Namar ya kane langi INOC Riangsieh te menta kami ka Porlakait USA don mano remano ba shim kabu ya kane ka benta ha ka imlang ka salang jong ka Shnong ka thau jongi te ngi kum ka dorbar Shnong da ka jingya menjur lang baro bangila khang shwa shipor tat hadu bangila ban penbek shwa ban kala shwa ya ka Porlakait Riangsieh tang ita Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing stang bathuma ki jingi kai bapura kat kom ka job ka bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jingi kai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jingjop ki urlong but ki kalalong ka jingshisha. MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalaway bacok.